Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Lailung na. Kajing tua jong kabri rep tempo bat kabri rep sensar hakatain maulat na kajing ter jong labba ubajur hakini kindiat sngi kelawan ra ya kajing du nong kabajur hadu kata-kata ya kipai ba nong shong snong kibaju shania ya kakam kamai jakpo dagane kakam. U secretary jong senjuk kirang ba snong maulat area uba Abel Kshare ula kerpat ya ka office jong u block development officer ka Maukenro community and rural development block ban pet lem halor kani kajing ka bagi pai ba nong shong snong jong athain maulat ka ba kentup ya ke hinyau tli snong haga jok por ulaya thu bagi nong trei jong atanat PWD kila hiar syakani kisnong nado ka arfu iterik ujliu arajar arfu ar hadien bala khamrang uslap naga bentaban penkho ye kijing tua khandau hapdeng surok nrai hado mentahi kampat long satia ka ba isngan ya ka yat ka yeng jong ipat ba khamtam ka surok PMGSY haga snong walakhiat namar baki mau bat ka khandau najrong jong ka surok kila bantua hakano hono ka por nga komu sekretari jong ka senjuk kirang ba sinong maulat area hagaba kaba kentup ya gini gi new sinong kabadon kane ka maulat area ngapen pau ya kacing snusi hagabidei bat kane kacing cia kaba hagini tayo gbaladap kacing ther jong labba lapsan hagaba kacing culor kacing tua jong ki surok kacing tua jong ki beri tempau bat ngapen pau sibenta hagabide bat kacing tua jong ke surok nagalyang ke PWD kila sim ya kata kacing kle bat kle sim kia hagabagila penpoi ya kani ka pu silum ban maramot lane ban khur ban penpoi ban pelat no ye kali ba sakut bat kabasa menta kalong hagabide bat kacing tua ka ba khamha shu chathe se surok wal khiat hagaba nagalyang PWD ka hadu menta kidang ya kacing tre kidang ya chat ban pelat ya kacing bat ban pelat ya kata kacing hagaba ki pat ba kila ban yat ban yang bat kekali kala ban yat ban penbiang ya ki marba marbia te kumcu hagani kapor hagbide bat ka cing culor jong ka beri tempau ngapen pau kicing susi hagaba nagini ginyu snong ki babon ki snong gila syakta hagacing tua jong ka beri tempau jong ki khamtam hangni ha snong molat jongi kumngar ngade wei badon ya ka beri tempau ngap pang gadonot ban ngasusi hadu kata hagaba kabri tempau cenga kaba ngalajuk sa ngalajuk penbiang ya ka yeng kesem ban ngapsa ngap ya ki khon kiti da kata ka bang penha ya tempau cenga handrei hagaba kaci akum ne ngasa haga dum haga lengok ban ngakerpat hagaju kopor ngakerpat ya kibor kibari tanga kerpat ya keblok ngakerpat ya ke sorkar bakin simkhia habidei bat kane habidei bat kane jingjia namar ba kumangi kinongram sisa ngi sa hag umdom ban ngi sodu jingkermen haba kabri kabangila baras kata ngi penbiang ya kabam kadi namenta ka yeng ngasam namenta khon giti ndre ka jialong kumne kumta nga kerpat ya surkar bat na kablok bakin simkhia bakin ai kata kicing yarap haga bangila ban la ai ban ngila ban penbiang ya ka yeng ngasam bat ya ka cingdon kam ban nga kemilanti bahawide bat kane nagalyang surkar nagalyang blok kinsim kia hawide bat kane kam malam kumta nagalyang mangi kisunjuk kirang basinong ihaban yat ya kam sekmat ban ngila haban la ayai ya kam